Ko ki kynthei, kumjuh ki shynrang ruh, to da ri burom ïa la ka jong ka rynïeng. Wat lada phim lehraiñ ban pyni doh, pynpaw met, pyni lubong, pyni syngkai, pyni shadem ha khmat ka pyrthei, ha khmat ki briew. To lehraiñ, to da, to burom ha khmat i mei i pa, ki hynmen ki para jong phi. Wat thad ïa ka met jong phi ha khmat jong ki. Khamtam eh to tieng burom ïa U Blei, uba la pynlong ïa phi ïa kane ka met, ka mynsiem jong phi. Namar ka met jong nga bad jong phi kam dei jong ka pyrthei, ba ngi la pynitynnad ha khmat ka pyrthei da kaba ngi ïa pynpaw doh pynpaw met katba mon. Hynrei kane ka met jong ngi ki dei ki ïingshong jong U Blei. Kumta to ngin pyndon burom ïa U Blei da ka met bad ka mynsiem. Amen. Kata ka dei na ka shithi ba nyngkong jong u Paulus sha ki Korinth, ka lynnong kaba 3, ka dkhot 16 haduh 17. Ka shithi ba nyngkong jong u Paulus sha ki Timothi, ka lynnong kaba 2, ka dkhot 9 haduh 10. Bad ka shithi ba nyngkong jong u Paulus sha ki Korinth, ka lynnong kaba 6, ka dkhot 19 haduh 20.